Kubor nakaslem jong unong san hima. Watla ka jingjit ya unong mikmat syaka yang dorbar tauan ka jella. Kandang shimpor hadu usnem arhajar arpulai. Henry ka jingki bat kal jong ka jing shongshit jong ki pat ba banjit ya unong mikman. Kalanang sawa haman lakidong jong ki constituency bapher jong ka West Khasi Hills. Daga bapen mi ya ka jing yakam ka jongki ba uta onya khun nakata ka party bat kumta terter. Habapai syaka Motion Road constituency. Kalami kasur ba uba Methodius dekar uwe ni ki samla rang ba kate kathan. Ubalaya kunteng ya ka general election na ka party congress hagi ni kisnem balala. Henry ubala syarem nokpan. House nem arhajar arpulai unya khun no na ka party HSPDP. Banyo ya ka jingshai bat ban penti kena ya ka ni unong thok khubor ulayo banyakran bat uwe na kinong yalam ka party HSPDP. Hagajuk kopor ubalong ru kumu MLA barim ka Motion Road kata uba weting mausor. Ka party kampadon ka ni berbicara ka party ka jungi ka dalla ka jong ka procedure yaunu beri ubakran shabah ngi itu ndrai tangi beri ubadon hakayang maladon hakayang ila banyak keren nias la banyak sutu Henry kumlongin kan yaw beri uba don na kawai perka party barit metro udai unung yalam ubah khmadu jongga party kongres hapo ka Motion Road kalong ka bakla sibu na kabanta jungi banong ba unya kun na po ka party HSPDP namar hadu mata udang dei udukhot bat unung yalam papura jong ka party kongres in padon kano ka jingi kren bar ka party procedure ka jungi kalong ba ngila banyak kren tang ada uberi ulan larum syaka party HSPDP optionally habagi kren shpang ke election kambe banyak kren tang iya ka jing slow di semen ngidon kabru iya ka jing ya kren ka jing slow bat ki pai ba jong ka constituency ladi ki pai ba jong ka constituency ki dang don kam iya ka jing shikri ka jonga ladi ki pai ba jong ka constituency ki dang don kam ya ngakloi pemi syakmat tin zai ladi ki pai ba jong ka constituency kim bon shu kim kwa shu kalong ka babak nasibun nagbanta jonga banong bangani yakun Henry lada ka sur jo ki pai ba lada ki pai ba nong chung jo ka Motion Road ui padang don kam yang ngalong balak loy pemi syakmat